Shubor nakaslem jong nongsan hima. MLA ke North Shillong constituency uba Adelbert Nongrum ulaong. Hagabaya day bat kajing don jong kibre ki batray kam sarkar ki ba shong basa hatem yo maulong kamtam hagabaya day bat kajing temu ban penkenria ya ki syakajaka kabala penkre de ka sarkar henry ula bu pat do dak jingkeli uba ong. Baka sarkar kahaban shim ni kajing kit kli halor kajing bu ya ki jingker ni ki barricade kabapa khang lenti ki pat ba ban yat ban yang na kato ka jaka bat lingba ka ni ka jingle ru kalawan ra ya ka jing dheng kali ka bajor hakabe de bat kane na kali ong ba Adelbert ula kentu ya ka sarkar jella ban weng no sisendon ya ka jingker nar ka badan hajan bimula khnang ban la ban weng ya ka jing dheng kali hapo ka than mot pran bat ter sadu ki jaka ki balong yo habaya keren bat kilat pathai khubor mentak asni nakaliang uba Adelbert ula banru halor ka jing phel jong gini ka sarkar nado ka MDA 1 bat MDA 2 ki balong kijo ha ka baya ki kam laha ban tuklar bet de ka yeng kasari nagabenta ki mat ba pher ki badan hapo ka jella bat uba Adelbert ula ongru bala da ka sarkar kamla ban weng ni ka jingker nar ne ka barricade ka badan hatem yo maulong kadai ban pensai pat ba lingba ki sakhi la hato ka tei ka jaka ni ka jingker ka dei jong ka weipat ka jat benreu ni ka dei jong ka jella di barkani ka singiru kalong very relevant barkani ka jingja ko ka themotor di nongsong sinong ki badai ki employee jong ka various department jong ka government apa ngie menta ko ka government menta si no bje karen kaya jakara ngie scam ba kanong successful ngie scam ba kanong say so baginom la mas pinbi sai pai ba but kam tam e masngo ba ka government hi de ban penkriya no mardo klampan slam shu ya kini ki nong tre ki bala nang the po ka them yo mulong but kam tam e ba ko ban ban ko an bu ka jingli ya ka government of the day whether the government of the day they should prove whether it is the government for the people or whether it is the government of few community begini ki syakri sarkar hak the jaka them yo mulong seginu segita jaka ka pamila thmu banbu eki bo government ka plan aba sosi par kalong ba ka government kapan sim ki jikit clear ki wan bu sekti ki barigit jingker bom sha ban miyai through nak te ki jaka kami kala wara ki jinge ka bala le sha ku binong song song ku binong song song jong jala ku binong song song joni ki area wa marjan mani jing theng kali ka long palak lakta ek selong bro koi mo pi ko government mo pi bro ka bor so ba wa phele lak jong kamram la pidang yai pensim ni ta por ban penkriya itu nong song song rei immediately dongkam ban wengno ya to barigi kanang bana ban plate ya ka traffic bakan don ka flow of traffic ka pasosi sisu kalong ba kani ka government MDA government 1 ka MDA 1 MDA 2 ka jo ka pasosi bakalong ba on every matter subject ka ban tukular ba ka po nang ipai ka traffic ru ka tukular ka po nang ipai lagi issue repair lagi dei noi kai lagi dei ki lagi dei ka coal mining coal transportation ini ru kadai ka coal ka hapan tukla kani ka pau yo jing trot jong government tinga small ba government kadai ban wen no mar dor yang tiga barigit bala bu jing kiar hang the po thami mulong nang ba kana jing song sok song sai ba ka government ka ban proof lagi dei ka jong ka wei ka jai ben riu na kadai ka government jong kinong song snong ka jala bro koi kini kempen mo kwa ka pau ba press media